kum u nongïalam uba janai. Bad nga kwah ban peit na kane ka jinghikai jong u Jisu kum u nongïalam uba janai, dei ïa ki jinghikai na ka jinglong nongïalam jong u Jisu Khrist. Kata ka dei ka point kaba nga kwah ban buh. Ka jinghikai kaba ngi ïoh na ka jinglong nongïalam lane ka leadership ka jong u Jisu Khrist. Bad kane ka long na ka jong ngi baroh. Kumjuh ruh ïa ki para bangeit, ngan kwah ban tip ïa kane. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ym dei tang ïa ngi kiba bat ïa ka kam kaba khmih hapoh jong balang, ngan kwah ban tip ïa ki baroh, ngi ban tip ïa kane. Uwei pa uwei na pdeng jong ngi ngi donkam ban bud ïa ki jinghikai na ka jinglong nongïalam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga sngewtynnat bha ka long ka khat jong U Jisu Khrist ha ka jinglong nongïalam ka jong u, ka dei na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 36, kaba ong: Bad haba u la ïohi ïa ki paidbah, u la sngewsynei namar jong ki, naba ki la long kiba la sakma, bad kiba la saphriang ruh kum ki langbrot kibym don u nongsharai. Ha ka por ba u Jisu u dang don ha sla pyrthei, ki paidbah ba bun ki la ïa bud ïa u Jisu Khrist. Bad haba u peit sha kine ki paidbah, u Jisu u la dap da ka mynsiem jong u jingsngewsynei ïa ki. U ong ba ki la long kum kita ki langbrot kiba khlem u nongsharai. Ki la long kum ki langbrot kiba khlem u nongsharai. Nga kwah ban ong ïa ngi iwei pa iwei ba don ïa ka janmiet sha sha. Ka jinglong nongïalam ka sdang. Kam sdang da kane ka jabieng. Ka jinglong nongïalam kam sdang da ka kti. Ka jinglong nongïalam kam sdang da kane ka shyntur. Leadership doesn't start with the mind, with the brain. It doesn't start with the hands. It doesn't start with the mouth, with the lips. Kam sdang da kane ka jinglong nongïalam. Kaba shisha ka dei kaba sdang da ka dohnud. Kaba sdang da ka dohnud. Ka jinglong nongïalam kaba shisha ka sdang da ka dohnud. U Jisu ha kane ka dkhot, haba u la peit ïa ki paidbah ba bun ba ki la ïa bud ïa u, ki la long kum kita ki langbrot kiba khlem nongsharai. U Jisu um shim shuwa ïa ka kti ka jong u. U Jisu um khlem kren shuwa ïa ki. U Jisu um jum la pyndonkam shuwa ïa ka jingstad ka jong u. U Jisu u la sngewlem ïa ki da ka dohnud ka jong u. U la sngewlem ïa ki da ka dohnud ka jong u. Ka jinglong nongïalam kaba shisha ka dei ban sdang da ka dohnud, ka dei ban sdang da ka jabieng. Ka dei ban sdang da ka jabieng. Ki don shibun ki nongïalam ha kine ki sngi kiba mynta kiba pawnam bha. Kiba pawnam bha. Katno ne ngut nga shu list na ka jong iwei pa iwei. Uwei na pdeng ki nongïalam uba pawnam bha hapoh ka ri bad ka pyrthei baroh kawei u dei u Donald Trump, u nongïalam lane u president jong ka ri America. Une u briew la pawnam haduh katta ba ïa ka jinglong nongïalam ka jong u la ïaroh, la pyrto da kiba bun ki briew ba don kiba pyrshah ïa ka jinglong nongïalam. Nangta u Xi Jinping, Xi Jinping u dei u nongïalam jong ka ri China, uba la pawnam haduh katta na pdeng kiwei pat ki nongïalam. Vladimir Putin, u nongïalam jong ka Russia, uba la pawnam bha. Bad ngim lah ban klet ïa u nongïalam ba phra tam jong ka ri India mynta u dei u Narendra Modi. Narendra Modi, la phi sngewtynnat, phi sngewtynnat ïa u ruh. Hynrei u dei u nongïalam ba phra tam ha ka pyrthei mynta. Uwei na pdeng lane la ong one of the greatest leader in the world. Uwei na pdeng ki nongïalam ba phra tam ha ka pyrthei mynta u dei u Narendra Modi, Narendra Modi. Nongïalam jong ka ri India ka jong ngi. Ngi ba sngewsarong ha kawei ka liang ba ngi don ha kane ka ri kaba u nongïalam jong ngi uba pawnam bha haduh katta. Uba don ïa ka bor, uba don ïa ka sap, uba don shibun kiei kiei ka jinglah hapoh jong ngi. Kane ka dei ka jinglong jong kine ki nongïalam kaba ngi ïohi ha kine ki sngi mynta. Haba ngi leit sha ka history jong ka balang. Ngi leit sha ka history jong ka balang. Nga ong kumne, ki don bun bha kita ki nongïalam kiba pawnam. Hynrei kine ki lai ngut kiba kwah ban list ha khmat ïa. Uwei u dei Martin Luther. Uwei na pdeng ki nongïalam kiba khraw bha ha ka jingngeit Khristan lane ka history jong ki balang Khristan. U John Calvin, uwei na pdeng ki nongïalam Khristan ba pawnam bha, ba la pule shaphang jong u, la kren shaphang jong u, la ïathuh khana ruh. Na ki jinghikai ki jong u kylleng sawdong ba ki kot kiba bun ki la pynmih na ki jingthoh ka jong u ba kumta ter ter. Ba sa uwei ba la shu dep ban khlad shen ba uta u dei u Pope Francis. Pope Francis u dei uwei na pdeng ki nongïalam jong ka jingngeit Khristan ba la pawnam ha ka pyrthei baroh kawei haduh mynta mynne ïa ka nam ka jong u. Haba ngi phai pat sha ka Baibl, ngi phai sha ka Baibl, ngi don shibun ki nongïalam kiba khraw ha ka Baibl. Nga kwah ban list tang lai ngut na pdeng kine ki nongïalam. Mynnyngkong u dei u Moses. Moses u dei u nongïalam uba sngewbit, uba ïeng na ka bynta ki jaitbynriew, u ïasaid na ka bynta ki briew ha khmat jong U Blei, bad haba u ïeng ha khmat jong U Blei u ong, A Trai, lada me map ïa ki, weng noh syndon ïa nga na ka kitab ka jong me. Delete noh ïa ka kyrteng ka jong nga, weng noh ïa nga. Ym buh shuh ïa ka jingkynmaw ïa ka lada me myn map ïa kine ki briew kiba leh pop. Une u nongïalam uba sngewrit, ba kyrteng u Moses, u ïasaid na ka bynta ka jong ki briew jong u. Joshua, uwei na pdeng ki nongïalam, hadien ba Moses u la ïap noh ban shimti ïa kane ka kam kaba khraw, ban shimti ïa kane ka kam kaba eh haduh katta, Joshua u la ïeng. Bad ha ka kitab Joshua ka lynnong kaba nyngkong phi la ïohi ïa ka jingkyntu, ïa ka jinghikai, ïa ka jingkyntu ïa u Joshua ba un ïeng skhem, un long ba shlur. Ba la tip ïa u Joshua ba u dei u nongïalam uba shlur, uba ïeng skhem, uba dang shibun ki jingeh ba u hap ban ïaid lynti ha ka jingim ka jong u. Ngi phai sa uwei na pdeng ki nongïalam jong ka Testament kaba rim, ka u David. David u dei u nongïalam uba shitrhem na ka bynta ka kam ka jong U Trai. David u dei u nongïalam uba shitrhem ha ka kam ka jong U Trai, u wai, u put, u tem bad u pynsngewbha ïa U Trai lem bad ka jingwai, ka jingput, ka jingtem ka jong u. Hynrei na pdeng kine baroh ki nongïalam kiba nga lah ban list ïa ki, na pdeng kine baroh ki nongïalam kiba ngi lah ban list, don uwei u nongïalam uba khraw tam, uba ngi donkam ban bud ïa u, ngi donkam ban shah shkor ïa u, ngi donkam ban pynshthung ïa ka jingïalam ïa u, bad uta u dei U Khrist Jisu. U Jisu kum u nongïalam um shym la sdang ïa ka jingïalam jong u ïa ka ktien. Kumno U Jisu um sdang ka ktien, ma sngewbha ma sdang ka ktien, em, um leh kumta. U Jisu um sdang ïa ka jingïalam nongïalam ka jong u da kaba khroh ïa ki briew da ki ktien ïeit, ki ktien bang, ki ktien shiam, um leh kumta U Jisu. U Jisu u khlem long nongïalam uba sdang da ka jingstad ka jong u. Em, kam shym la long kumta. U Jisu um shym la wan ban long nongïalam ba ïalam da ka bor. Um wan ban ïalam da ka bor kumba leh kine kiwei ki nongïalam kiba don hapoh, ngi kynmaw jong ka ri ka jong ngi. Kiwei ki nongïalam kiba don ha kane ka ri jong ngi ki leh shibun da ka bor ka jong ngi ha kane ka pyrthei sngi kumta. U Jisu um wan ban long nongïalam da ka kyrdan ka jong u. U Jisu u la jop ïa ka pyrthei baroh kawei, haduh mynta. Ym dei da ka bor, ym dei da ka jingstad, ym dei da ka jingpynah thylliej. Jisu u la jop ïa ka pyrthei da ka dohnud ka jong u. Jisu u jop ïa ka pyrthei baroh kawei. Baroh kawei ka pyrthei ka ïakren shaphang Jisu. La ki long Khristan, la kim long Khristan, la khamtam ki bym long Khristan, ki shun ïa kine kiba ngeit ïa Jisu Khrist, u la long ka kyrteng ka jong u. U la jop ïa ka pyrthei baroh kawei da ka dohnud. Da ka dohnud ka jong u. Bad na ka jong ngi ki nongïalam hapoh jong ka balang, ngan ong, ka jinglong nongïalam kaba shisha kam sdang da ka jabieng. Ka jinglong nongïalam ba shisha kam sdang da ka jingkhlaiñ ka bor. Ka jinglong nongïalam ba shisha kam sdang da ka jingpynah thylliej ka jong ngi ba ngin kren ban khroh ban kjor. Ka sdang da ka dohnud. Bad haba u la ïohi ïa ki paidbah kiba bun, kiba la wan bud ïa u Jisu, ba ki la bud ïa u Jisu, u la sngewsynei ïa ki, namar ki la sakma kum ki langbrot kiba khlem mynshuwa. Ka dohnud ka ktah, ka dohnud ka sngewlem, ka dohnud ka pang haba u ïohi ïa ki. Bad kane ka dei ka nuksa na u Jisu Khrist kaba ngi ïohi. Nga nud ban ong kumne ha kane ka janmiet kaba mynta, ym don uwei ruh u briew ha ka pyrthei uba la ïohsngew shaphang jong u Jisu Khrist, uba la pule shaphang ka jingim ka jong u Jisu, uba la ïoh ban ïohsngew shaphang ka jingim ka jong u Jisu na ki para kiba kren shaphang jong u Jisu Khrist. Ym don uwei ruh u briew pyrthei uba la ïohi ïa u Jisu mynshuwa, mynba ban don u Jisu ha sla pyrthei, uban ym lah khlem da ïaroh, khlem da ïeit ïa ka jinghikai bad ïa ka jingim ka jong u Jisu Khrist. Une u dei u leader uba ngi dei ban bud. Une u dei u leader uba ngi dei ban pyrthuh bud ha ka jingim ka jong ngi. Ko ki shakri ki jong U Blei ba long ki nongïalam jong ka balang. Ko ki shakri ki jong U Blei kiba long mynta ki nongïalam jong ka balang. Nongbud, uta u nongïalam uba ngi dei ban bud u dei u Jisu Khrist. U nongïalam uba ngi dei ban bud u dei u Jisu Khrist. U ai ka perfect example, u ai ka nuksa kaba best tam eh, kaba ym don ba lah ban ai. U ai ka jingïalam kaba best tam eh, kaba ka bor ka pyrthei kam lah ban ai. Kaba ki riewstad, ki riewnaw, ki nongïalam jong ka pyrthei kim lah ban don. U ai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Oh, ha kaba ngi pule shaphang jong u Jisu Khrist, ngi la ïohsngew bun sien bha shaphang jong u Jisu kum uta u servant leader. Servant leader ka mut u nongïalam uba ïalam da ka rukom jong uta u shakri. Ngi ïohsngew shaphang jong u Jisu Khrist, namar balei? Ha kaba sdang jong ka jingshakri jong u, u pynsaid ïa ki kjat bad ki synran. Ngi kren shaphang jong kata, a servant leadership. U Jisu u nongïalam ha ka rukom jong uta u shakri. Kata dei u Jisu, nga wan ïa ban shakri, ym ïa ban shah shakri. Ngi la ïohsngew shaphang u Jisu shibun halor kane. Lada kane ka sngi kumta nga kwah ban kren ïa u Jisu u nongïalam uba ïalam da ka dohnud, ym da ka jabieng. U Jisu u nongïalam uba ïalam ym da ka jingpynah thylliej, hynrei u ïalam da ka dohnud ka jong u. Bad u sdang ïa kane ka leadership ka jong u da ka dohnud kaba u aiti ïa ki briew ki jong u. Ki don shibun kiei kiei kiba nga kwah ban ïathuh hapdeng jong ngi ban ai mynsiem shuh shuh ïa ngi kumjuh. Hynrei shah ïa la ïa kane ka por kaba mynta. Hynrei mynta kaei kaba ngi kham pynleit jingmut? Kaei kaba ngi kham pynleit jingmut ha ka jingim ka jong ngi? Kaei kaba ngi kum ki nongïalam ngi pynleit jingmut? Ngi pynleit jingmut ïa no? Kaei kaba ngi buh ha khmat eh? Kum kita ki briew kiban wan sha ka, na kumno, sha ka bynta jong ki nongïalam, ban ong tang ka kyrdan. Shuwa ban shim ïa ka sienjam jong ka jinglong nongïalam, kaei kaba phi mut, kaei kaba phi pyrkhat, kaei kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi? Ngam tip kaei kaba phi don ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Nga shu ïathuh ïa phi. Lyngba ka sdang ban leit sha ka kam jong ka jinglong nongïalam, nga don tang kawei ha ka jingmut ka jong nga. Nga ïohi ïa ki briew ki jong U Blei. Nga ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka balang kaba ngi don. Dei namar kata ka daw ki don ki khep ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ba phim pat tip baroh shi katta. Ki don ki khep kiba la don ba ong ïa nga, balei phi mih na kato ka balang, nang phi pon shuwa kane ka balang. Ong ki kam burom ïa ki nongïalam kiba don. Haba ong kumta ka burom, ki don ki khep kiba ka por mynshuwa, te ki jingeh kiba bun jong ka jingsdang jong ka jingshakri. Nga la mut ban mih noh na kane ka balang ba nga don. Nga la mut ban leit noh sha kiwei ki balang ban sharai. Ka la don kum kata ha ka jingmut ka jong nga. Haba nga ïasyllok bad ki para kiwei kiba trei ka kam jong U Blei, ki ong lada ka don ka jingeh katta, ka don ka jingeh katta, ki don bun ki balang kiba donkam ïa ki. Hynrei nga shong ïa ka jingduwai, nga leit biang shong ïa ka jingduwai, nga ïohi ïa ki para bangeit ha kano ka por. Nga ïohi ïa ka jinglong jingman jong kane ka balang. Nga ïohi ïa ki para rangbah kiba don ha kano ka por, nga nang kynnoh ha ka jingshisha. Nga ïohi ïa ka jinglong jingman. Nga ïohi ïa u snow, ïa ka rukom hikai, ïa ki hikai ki kren. Nga ong kam lah ban long ïa nga ban ïehnoh, nga ïohi ïa ki briew. Nga ïohi ïa ki bangeit kiba don hapoh jong ka balang. Kata nga kwah ban ong ïa phi ko ki shakri jong U Blei kiba sa shim ïa ka kam. La ki dei ki tymmen basan, la ki dei ki deacon, la ki dei ki pastor kiba sa shim ha ka lawei ban sa wan. Ka jingkylli kaba nga buh ïa phi ka long, phi ïohi ïa no ha kane ka kam jong ka jinglong, shuwa ba phin kam, phin jam sha ka jinglong nongïalam hapoh jong ka balang? Lada phi ïohi ïa kata ka kyrdan, nga ong ïa phi, you are not fit to be a leader. Lada phi ïohi ïa kane ka kam jong ka jinglong nongïalam ba ka dei ka kyrdan, you are not fit, you are not fit ïa ka kam jong ka jinglong nongïalam. Lada phi ïohi ïa kane ka kam ban long nongïalam ba ka dei tang kata ka lad jong ka jingkamai pisa, fail, fail ha ka jinglong nongïalam, bha lei long nongïalam. Lada phi ïohi ïa ka ba ka dei tang ka kam jong ka burom, ba lada nga rung sha kane ka kam ngan ïoh burom, lada ba nga leit ban kren, leit ïathuh khana, nga leit ban hikai, lada ba nga dei u briew u bit, nga ong you are fail. Fail. Ka jinglong nongïalam ka jong phi. John Maxwell u ong, a leader who doesn't have a follower, he is not a leader. U nongïalam uba ym don kita ki nongbud um dei u nongïalam. He is just beating around the bush. U shu her shane shatai, u shu leh kiei kiei ki bym don nongrim. U nongïalam uba ym don ki nongbud um bit ban long nongïalam. Kata kawei ka jingkylli. Kata ïa no, ma kaei kaba phi buh ha ka jingmut jong phi shuwa ban rung sha ka kam jong ka jingïalam? Hei, mano ba don ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi? Lada kim dei ki briew ki jong U Blei kiba don hapoh jong kane ka balang. Lada kim dei kiwei ki briew ki jong U Blei kiba don shabar kiba ïathuh ïa U Jisu Khrist. Lada kim dei kiwei ki briew ki jong U Blei kiba don ha ki jaka ba U Jisu, ki la long kum ki langbrot kiba khlem nongsharai. Lada kim dei kita ki briew, nga ong ïa phi, lada ka dei ka kyrdan, lada ka dei ka burom, lada ka dei kata kaban ïoh kamai spah, nga ong hap ban long nongïalam. Better not to be. Better not to be. Kyntu biang sa shisien na ka bynta jong ngi kum ki para nongïalam. Ngi dei ban ïohi ïa ka jingpur. Jisu haba u wan sha pyrthei, haba u sdang ïa ka ministry ka jong u, ka lynnong kaba 9, ngi pynlong. Haba u la ïohi ïa ki paidbah ki la ïabud ïa u bad ki la ïasakma kum ki langbrot kiba khlem don nongsharai, u la sngewlem ha ka dohnud ka jong u. Sngewlem, u sngewsynei ïa ka dohnud ka jong u. Phi sngewsynei ne em lada ïohi ki para bangeit ba kim don ïa ka jingïeit ïa U Khrist Jisu? Sngewsynei ne em ïa ki para bangeit ba ïohi ba ki tlot ha ka jingmynsiem? Ngin ïarah lem ïa ki, ngin ïakyrshan lem ïa ki. Lada kynmaw kawei ka ktien ba nga la kren tang shisien, nga ong kumne. Nga ong kumne. Ha ka jingthmu ka jingim ka jong nga ka long ba katba nga lah ei, lada nga kiew shi mawjam, lada nga kiew shi mawjam, nga dei ban ïarap ïa ki para bangeit kiba kiew na mawjam kumba nga kiew. Ngam dei ba ngan kiew 10 tylli ki mawjam sha jrong, 10 tylli ki mawjam, ki mawjam kiew nga la dep kiew, phi se ki para bangeit, ki para bangeit ki don ha mawjam ruh. That's not a leader, uta um dei u nongïalam. U nongïalam u kiew ïa lade shi sienjam ha u mawjam, u tan lang ïa ki bangeit ki kiew hangtei. Ynda la poi hangtei u kiew ha u mawjam uba, u tan lem ïa ki ba kin poi hangtei. Te ka bun na pdeng ka failure jong ka jinglong nongïalam ka dei namar balei? Ngi ki nongïalam ngi la ïa kiew sha u mawjam. mawjam ba shiphew, ki para bangeit ki dang don ha u mawjam uba nyngkong, shano ki poi? Para bangeit, U Jisu u leh kumta. U wan hiar sha saw pyrthei, u im bad kine ki briew, u ïaid bad ki, u sngewthuh ïa ki, u ïakren bad ki, u hikai ïa ki, u btin ïa ki, u ïalam ïa ki ba kin kiew ha ka jingim jong ki. Ka jinglong nongïalam kam sdang na ka jingproh jabieng. Ka jinglong nongïalam kam sdang na ka jingkhlaiñ jong ka tyrpeng ka ksah. Ka jinglong nongïalam sdang ka jingkhlaiñ ka dohnud ka sngew ïa ki briew jong U Blei. Ka khlieh ka lah ban pyrkhat. Ka dei ka jabieng jong nga jong phi ka lah ban pyrkhat. Ka kti ka lah ban knieh lem ban ïarap ïa kiwei. Ka shyntur ka lah ban kren, ka lah ban ong ïa. Hynrei ka dei ka dohnud te, ka dei ka dohnud. Ka dei ka dohnud kam lah ban leh tang kumta. Ka dei ka dohnud ka sngewsynei, ka dei ka dohnud ka sngewlem ïa kiwei pat kiba la jot noh, kiba la jngai noh na U Trai Jisu Khrist. Kata lada phi peit ïa ka status ka jong nga kaba thoh mynstep, katba dang pynleit jingmut, katba dang puson ïa ka ktien jong U Blei, ka dei ka dohnud, ka don ki khmat kiba lah ban ïohi. Ka don ki khmat kiba lah ban ïohi. Ka dei ka dohnud, ka dei ka dohnud, ka dei ka dohnud. Ka don ki shkor ba lah ban ïohsngew ïa ka jingud. Moses u ïohsngew. Blei u ïohsngew ïa ka jingud jong ki khun Israel ha ka ri Egypt. Namar balei? Ka dohnud ka jong U Blei ka don ki shkor ban ïohsngew ïa ka jingud ka jong ki. Ki nongïalam kiba shisha ki dei ban don ïa ka dohnud kaba ïohsngew ïa ka jingud. Lada kam dei ka jingud jong ki para bangeit, ka jingud jong ki mynsiem kiba jot noh jong U Trai Jisu Khrist. Lehse U Blei u kynkhot ïa phi ban long nongsharai, ki pastor jong ka balang, u kynkhot ïa phi ban leh sha ki mynsiem kiba pat ithuh ïa U Blei Jisu. Phi ïohsngew ïa ka jingud, ka jingïalynner ka jong ki, ka ktah ka dohnud ka jong phi. Nga ong ïa phi, uta u dei u nongïalam ba shisha. Uta u dei u nongïalam ba shisha. Uta u pyndep ïa ka thong kaba U Blei u thmu. Ka dei ka dohnud, ka don ki kti kaba lah ban knieh lem ïa kiwei. Ka lah ban knieh lem ïa kiwei haba don ka dohnud. Lada phim don ka dohnud, lada phi ïohi ïa u briew ba khlem dei, phi don pisa mynta ha passbook ruh phin ym lah ban ai shibun tyngka ruh. Lada ka dohnud kam don, ym lah ban ai shibun tyngka. Ka dei ka dohnud, ka don ki kjat ban pynpoi ïa u nongïalam bad ïa ki nongbud sha ka thong kaba u don. Ka dei ka dohnud, ka don ïa ka bor ban ïalam ïa ki kjat ki jong ka ban pynpoi sha ka thong. Ba kane ka dohnud ka don ka ktien kaba lah ban kren. Ka daw ka jinglong jingim jong U Jisu Khrist. U Jisu um dei u briew, lada phi peit bha, um dei u briew ba kren shibun ki ktien. Ka jingim, ka jinglong, ka dohnud ka jong U Jisu ka drive, ka ñiah ïa kiba bun ki briew ban bud ïa U Jisu Khrist. Balei ki bud ïa U Jisu? Ym dei namar ki jinghikai ki jong u. Lehse khyndiat ïa kiba bud ïa U Jisu namar ka jinghikai kaba u wad. Ha ka jingshah bun ki thut ha ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Hynrei ka jingim kaba u ïalam, ka rukom im ka jong u, u hikai da ka iktiar. Kaba mut u hikai da ka jingim kaba u im. Para bangeit bad ki para nongïalam, nga kwah ban kyntu ïa phi. Ka dohnud is the matter. Kane ka dei kaba kongsan ha kata ïa ka jingim ka jong ngi. Khlem kane ym myntoi ban don jingstad. Khlem kane ym myntoi ban ïa khlaiñ ka bor. Khlem kane ym myntoi ban don ki kti kiba jrong ban kner ban ïarap. Khlem kane ym myntoi ban don ka pla pisa kaba dap. Khlem ka don kane ka dohnud. Bad haba ka dohnud u nongïalam, phi peit status ka jong nga, nga thoh ha ka ktien phareng. Haba ka dohnud ka jong u nongïalam kam trei kam shuh. Lada u nongïalam um ïalam da ka dohnud, ka jinglong nongïalam jong u ka lah ban khyllem. His leadership will collapse. His leadership will collapse. Lada ka dohnud kam trei kam shuh ka jinglong nongïalam. Kane ka shu thei ba ngi kum nongïalam. Ha ka khyllipmat kaba ngi duh noh ka dohnud ïa ki bangeit. Ha ka khyllipmat ba ngi duh noh ka dohnud ïa kito ki mynsiem kiba la jot ïa U Jisu, kiba la jot noh, kiba la tip ïa U Jisu Khrist. Ha kata ka por ka leadership ka jong nga ka la collapse. Ka la collapse nangta. Ka la khyllem noh ka leadership nangta. Ka jinglong nongïalam jong ngi ka la khyllem noh. Haba ngim don shuh ka jingsngew ïa ki para bangeit. Oh, ma ki para bangeit ki ïa im ka mat ki ïa mat. Ka mynsiem, it's okay, it's fine. Nga ha biang la ïoh jingim lade. Okay, la ngeit ki dep shato, la hikai ka. Ha ka khyllipmat kaba phi long kumta dei, ka la collapse ka leadership ka jong phi, ka la khyllem ka jinglong nongïalam. Jisu u ong kumta. U Theodore Roosevelt u ong kumne. Ym don kiba patiaw haduh katno phi don jingtip. No one cares how much you know. Ym don ba patiaw ïa phi haduh katno phi long ba tip. Lada kim tip, lada kim ïohi haduh katno phi sngewkhia ïa ka jingim jong phi. Until you cares about them. Lada phim sumar sukher jong phi lane phim sngewkhia na ka bynta jong kine ki briew. Une u shakri jong U Blei u ong, u Roosevelt u ong, kam myntoi haduh katno phi stad, kam myntoi haduh katno phi pop jabieng. Kaba kongsan ka dei ba ki briew kin sngap, kin shahshkor ïa phi haba phi pynpaw ïa ka jingsngewkhia ïa ki briew. Don sa kawei ka jingong kaba nga klet ïa u nongthoh u ong kumne. Ki briew kin klet ïa kaei kaba phi ong. People will forget whatever you say, strong. Ki briew kin klet ïa kaei kaei kaba phi ong. They will forget whatever you do. Kin klet ïa kaei kaei baroh kaba phi leh. Hynrei kim lah ban klet ïa ka jingsngewkyrpang. Kim lah ban klet ïa ka feeling ka jingsngewkyrpang kaba phi la shon mohor ha ka dohnud ka jong ki. Une u nongthoh u ong, lane une uwei na pdeng ki shakri jong U Blei u ong, ki briew kin klet ïa baroh kaba phi hikai. Kin klet. Ki briew baroh ki la klet, bun sien kaei kaba nga kren, bun sien kaba ngin ki klet ïa kata. Ki briew baroh kin klet ïa kaei kaba ngi la leh na ka bynta jong phi, shi khyllipmat ei. Kin klet noh ïa kata ka jingleh bha na ka jong phi, kin klet ïa kata. Hynrei lada ka shon mohor ha ka dohnud ka jong ki, ka shon mohor ha ka dohnud jong ki ïa ka jinglong jingim kaba bha, ïa ka jinghikai kaba bha baroh, ki briew kin sahduh ha ka dohnud ka jong ki ïa nga. Ka jingïeit, ka jingsngewlem, ka jingisynei kam mih na ka jabieng, kam mih na ka jabieng. Ka jingïeit ïa kiwei kam mih na ka jabieng. Phi tip em, lada u samla u ïeit ïa ka samla tang namar ka daw jong ka jabieng, kata ka jingïeit kan ym poi shisha. Lada ki khun ki ïeit ïa ki kmie ki kpa tang na kane ka khlieh ei, kan ym poi shisha. Ka jingïeit kaba mih na ka dohnud, lada dei ki mei pa, lada dei ka jinglong samla, lada dei ka jinglong shipyllem, ka jingïeit kaba mih na ka dohnud, ka dei ka jingïeit, ka dei ka jingïeit kaba lah ban poi sha ka thong ka jong ka. Ka jingsngewlem, ka jingsngewsynei, ka lah ban mih na ka jabieng, ka lah ban shu acting, ngi lah ban shu leh ban leh, oh, ba ngi ïeit, ngi sngewlem, ngi sngewsynei, hynrei lada ka mih na ka dohnud ka jong ngi, kata kam dei ka shisha. Haba ka dohnud ka sngewlem, haba ka dohnud ka sngewkhia ïa ki briew, kan ym lah ban shu sah jai. Lada phi dang sngewkhia ïa u briew uba dkoh shisha, phi i ïa u briew uba dkoh uba ïaid, phi don ka pisa ha pla, phi don ka pisa ha pla, lada ka dohnud jong phi ka sngewkhia, phin lah ban ai shibun, hynrei phin shim, phin sot iwei barit dang eh ban kynrong lem, lane ban ïarap lem ïa u. La ka long tang iwei biskit ba 10 tyngka, lane tang iwei jingbam iba 5 tyngka ruh, ban ïarap lem ïa u ban jah ka jingkmen ha ka por jong u. Haba ka dohnud ka sngewkhia ïa ki briew, kan ym lah ban shu sngap jar, kan ym lah ban shu shong khapbriew ki khmat. Tang u ong phi u nongïalam uba ka dohnud jong u ka la ïap na, um sngew shuh ïa ka jingïam jong ki briew kiba pat tip ïa U Khrist Jisu. Um ïohi shuh ïa ki para bangeit kiba ïaid ha ka lynti, kiba pynsngewbha ïa U Blei ruh, um ïohi shuh ïa kata. Uta u nongïalam u la ïap noh, ka la khyllem noh ka jinglong nongïalam ka jong u. Ka la khyllem kata ka jinglong nongïalam ka jong u. Um lah ban shu khapbriew ki khmat. Um lah ban shu ïeng hajuh. Um lah ban shu shong kyllaiñ kti. Namar kata ka dei, kata kam dei ka kam lane ka jinglong jong u nongïalam uba shisha. U nongïalam u bym ïeit ïa ka kynhun, um long uba bit nongïalam. A leader who doesn't love his group, he doesn't fit to lead the group. Uta u nongïalam u bym long uba bit, um long uba bit ban ïalam ïa ka group lada uta u nongïalam um don ka jingïeit ïa kata ka kynhun ka jong u. Tangba nga ong mynta na khmat, shuwa phin rung sha ka kam jong ka jinglong nongïalam, phi ïohi ïano ha ka kam jong ka jinglong nongïalam? Ngi ïohi ïano? Phi ki para bangeit, phi ki kyrdan, phi ba burom nga, lada phi ïohi ka nam bad ka burom bad ka kyrdan ka jong phi shuwa ban ïohi ki para bangeit, nga ong ka bha. Ka dang ïoh ka por, ka dang ïoh ka por, bha ba phi weng noh ïa kane na ka bynta. Kaba phi shong ban long kumto ban shim ïa ka. Phi ïohi ïano ha kane ka jinglong kaba phin shim ïa ka kam jong ka jinglong? U nongïalam u bym ïeit ïa la ka kynhun um lah, um long uba bit ban ïalam ïa ka kynhun. Bad ki nongbud, sngap bha ïa phi ki nongbud kiba bud ïa ki nongïalam. Wat bud namar ba u nongïalam u long uba tip, uba tbit, u long uba tip shibun, uba stad shibun. Wat bud tang namar kata. Wat bud namar ba u long uba khlaiñ. Wat bud namar ba u long dictatorship, lane uba ïalam da kata ka bor ka jong u. Wat bud namar ba u don shibun ka spah. Kane ka pyrthei ka ong kumta. Oh, ïa bud bha ïa une u briew namar u don shibun ka spah. Bud bha ïa kine namar ki don ka nam ka burom, lehse une u kham ithuh ha imlang sahlang, phin sa ïoh jingithuh lem. Ka la ban long kumta ka pyrthei. Hynrei ka kam ka jong U Blei ha ka jingshakri, ha ka jinglong nongsharai, ha ka jinglong nongïalam hapoh jong ka balang, nga kyntu ïa ki bangeit. Sngap bha ki bangeit. Wat nym bud ïa kine ki nongïalam kiba tang namar ki don ka jingnang ka jingstad. Wat nym bud ïa ki tang namar ki don ka bor kaba khlaiñ bor, lane ki don ka voice, ki don ka voice kaba lah ban convince ïa phi ba ki leh ei ba phi ïa bud ïa kaba ki ong. Oh, wat nym bud ïa ki tang namar ki don ïa ka spah. Hynrei bud ïa ki namar ba uta lane kita ki nongïalam ki briew kiba ïeit ha ka dohnud ïa ka kam jong U Blei. Ki briew kiba ïeit ïa phi da ka dohnud ïa ka kam jong U Blei. Ha Ha ka jinglong nongïalam jong u Jisu Khrist, ba poi ta sha ka pud. Ha ka jinglong nongïalam jong u Jisu Khrist, san tylli kiei kiei kiba ngi ïohi na kumno. Hapdeng kine baroh kiba la pynleit jingmut bad ngi mynne, san tylli kiei kiei jong u Jisu Khrist ba ngam lah khlem da phai biang, da peit biang ïa ka jinglong nongïalam jong u Jisu Khrist. Ba kata ka long u Jisu nyngkong eh u ïalam da ka nuksa. He leads by example. U ïalam da ka nuksa. Kane ka nuksa kaba bha shisha. Uwei pa uwei na ki synran jong u Jisu um dang complete ïa ka jinglong nongïalam jong u Jisu Khrist. Hooid, ïa ngi, ngim lah ban long kumno shuwa, ngim lah ban long kumno u Jisu Khrist. Nga don la ka jong ka weakness. Nga don la ka jong ka jingtlot, kine kiwei kim don la ka jong ka jingtlot. Phi lah ban ïohi ha ki por kiban sa wan lehse, ngi long kumta, te long kumta. Kynmaw kane kawei, ngi long ki briew kiba don la ka jong ka weakness. Tang u Jisu, u nongïalam, uba la ïalam janai khlem jingbakla, khlem jingduna ha ka jingim ka jong u. Bad la u Jisu Khrist u la ïalam da ka nuksa kaba bha. Bad mo mynne shakhmat baroh ki briew kiba pule shaphang u Jisu Khrist, baroh ki la ïasnoh shaphang u Jisu Khrist, kim lah ban kren ba ong ngi ïeit ïa ka jinghikai bad ïa ka jingim jong u Jisu kumba ïeit. Lada u Jisu kum u nongïalam u ïalam da ka nuksa. Kaba ar, u Jisu kum u nongïalam, u ïalam da ka jingim ka jong u, ym dei da ka ktien, ym dei da ka bor. U pyni da ka jingim ka jong u. U wan sha napdeng shane sha sla khyndew ban im bad ngi, ban ïaid bad ngi, ban shah bad ïa kaei kaba ngi shah. Kumba ong u shakri jong U Blei mynne, lada ngi nujor kaei kaba ngi mad mynta, ïa ka jingtyngkhong, ïa ka jingshit, ïa ka jingsngewlyngngoh pisa, mutdur ïa u Jisu mynba u don hynriew tylli ki kynta halor ka diengphna. Ha ka jingshit tyngkhong jong ka nongbah Jerusalem, mutdur ïa u Jisu ba la thap lyngkhuid ïa u hangtei jong ka diengphna halor ka diengphna. Hynriew tylli ki kynta, ngi shong tang kumba ar kynta ïa hapoh jong ka ding. Ka la biang ka fan, ka la biang ka sat, ka la biang ka khnum, ka la biang ka dang shong, ka leh ka biang khnum. Kumba ong u shakri jong U Blei mynne, nujor ïa u Jisu ba shah ba long ïa. Hynrei une u juh u Jisu u la wan da ka jingim ka jong u. Wan sha da ka jingim, shu kren da ka ktien. Ym shu ong tang ba U Blei u la ïeit kata kata ïa ka pyrthei. Hynrei u aiti noh syndon. Bad ym dei tang kut da kata, u da wan syndon, u da im syndon, u da ïaid syndon, u da kren syndon, u da kynduh syndon, u da ïaid kata ba u briew. Une u Jisu uba ïalam da ka jingim ka jong u. He leads with his life. U ïalam da ka jingim ka jong u. Ba lai, ngam lah khlem da peit sha u Jisu Khrist ïa ka jinglong nongïalam ka jong u. Ba u dei nongïalam uba duwai. Nongïalam uba duwai. Ko ki para shakri ïa ka kam jong U Blei, duwai na ka kam ka jong U Trai. Duwai na ka kam ka jong U Trai. Nga dang don ka jingpyrkhat. Nadien mynne shakhmat, na kine ki sngi nga dang shong, nga dang pynleit jingmut marwei marwei ïa ka kam ka jong U Blei, ïa ka jingshakri bakhuid ba nga don. Ka por shibun kiei kiei, ka por jong ka jingduwai ka duna. Ba nga la pyrkhat, Blei u bit, ngan pynlut ïa ka por ka jong nga kumjuh hapdeng jong ka jingduwai. Bad hangne ka taïew nga la pyrshang ban wan ban don hangne ïa kane mar ban buh jingduwai. Nga kyrpad ïa kiba shmu ban wan ban shu ïalehkai ban shong hangne, ban ïa mut ban buh ban wan ban duwai. Ha ki sngi poiaw ban don jingïaseng ban wan ban wan. Namar ïa ka duwai. Namar ki don kiba kwah ban buh jingduwai. Namar ki buh jingduwai ïa ka pher. Teng teng ki wan kiba ïeng, ba sem teng teng ki dang leh jingmut. Don kiba kwah ban wan jingbuh jingduwai marwei hangne, kane ki mynta ka long open. Wan ma phi ba kwah ban duwai, wan ka sngi ne leh. Ha ka por janmiet, ka por mynsngi ki kwah ban wan, shabi don hangtei leh shin. Leh ka ïa mane shong ban duwai. Leh ïa mane kam leh ïa mane ban shu kynduh tang sngi sien shtiew. Ki kwah ban duwai marwei, wan. Kane ka jaka jong ka jingduwai, ka ïing jong ka jingduwai. Ba nga sngewthuh ïa ngi ki nongïalam, Jisu u ai ka nuksa ba kum u nongïalam ngi dei ban don ïa kane ka jinglong ba ka long briew jong ka jingduwai. Briew jong ka jingduwai. Nga dang pyrkhat ha kine ki sngi kumno, leit ma, mar ta ar taïew lai taïew nga don beit hapoh balang. Mo balei kein ka ma peit ïa ka balang ïa ba ka balang ka dang tlot nang tlot. Ka daw kaba khmat eh kaba nga ong ïa lade, ïoh dei ma nga uba khlem duwai. Ïoh dei kine ki para nongïalam, lehse ki duna bad ka jingduwai. Namar balei, lada phi kylli ki nongïalam kiba khraw pyrthei, kaei ka success, kaei ka daw ba ka balang ka jong phi ka khlaiñ, ki ong ngi duwai de, ngi duwai. Ym dei ka sermon kaba bang. Ym dei ka sermon kaba bang. Ym dei kata ba ka bun ka jingïaseng ïakynduh, ka jingïaseng syllok, ka jingïaseng Bible study, kam dei kata. Ka daw tynrai ba ki balang kiba heh ha pyrthei ki dang khlaiñ, ki dang heh, ki nongïalam kiba bun, ka namar ba ngi duwai. We pray and pray and pray and pray. Ngi duwai, ngi duwai, ngi duwai, ngi duwai. Mo, balei ba ka balang jong ngi ka dang tlot, tlot, tlot? Ïoh dei ma nga ba duna palat ka jingduwai. Ïoh dei namar ba kine ki para nongïalam jong ngi ki duna palat ka jingduwai. Shu duwai tang namar ba Ha ka por ba ngi don ha ïing, kam don ka por ba kyrpang ba ngin buaid. Ngin kanda. Pyrkhat, ngam ong, ngam kwah ban thoh, ngam kwah ban ong ïa u, ngam kwah ban pyrkhat lade. Namar lada ngi kwah ban ïohi ka jingsan jingkhan kaba ong, ngi ki nongïalam ngi ban duwai. U Jisu u duwai. Kam shu lait por, ban ong te kam shu lait por. U da pynlait khnang ïa ka por. Ha ka por kaba bun, ha ka por ba jong u, u pynlait por ban duwai. U duwai mynstep, u duwai mynmiet. Ngi kynmaw ha ka Gethsemane shuwa un ïap u duwai. Shuwa un ïap halor jong ka diengphna u Kalbari. U duwai, ka dei ba jan ïa u pynlait por ban duwai ha ka Gethsemane. Ngi lah ban klet ïa u Jisu. Bad shuwa un jied, shuwa un jied ïa ki 12 ki synran jong u, u duwai baroh shi miet. Duwai baroh shi miet. Ngi pat ngi la duwai baroh shi miet kum ki nongïalam. Ngam ong ïa ka balang, ngi kum ki nongïalam ngi la duwai. Ngi la duwai. Phi kum ki nongïalam ngi la duwai. Jisu u set ka example ka jong u. Ban long ki nongïalam, kiba seisoh ka jinglong nongïalam jong ngi. Kaba khmat, kaba donkam shuh shuh ka dei ka jingduwai jong ngi. Ïoannis lynnong 17, duwai. Duwai ïa la ka jong ka jingim, sa ai ïehnoh sha la jong u Kpa. Duwai na ka bynta kito ki synran ki jong u. O, kine ki synran ki jong nga kin don na ka pyrthei, nga te ngan sa wan noh sha me ko Kpa. Hynrei kine kin don na ka pyrthei, hynrei kim long ka jong ka pyrthei. Ïada ïa ki, sumar ïa ki, A Blei, ïa ki basniew. Bad duwai kumjuh na ka bynta ka balang, kine ki sngi kumta. U ong ngam duwai na ka bynta jong ki, hynrei nga duwai na ka bynta jong kiwei kumjuh. Ba long na jong nga jong phi, ka jingduwai jong u Jisu ka kynthup ïa ngi. Wei wei ki don ha kine ki sngi kiba mynta. Kaba nang saw, na u Jisu Khrist, ka jinglong nongïalam ka jong u ka long u ïalam da ka jingïeit. He leads with love. Da ka jingïeit u ïalam u Jisu Khrist. Ki don ki por ki khep kiba ong u kren kane. Ki kynmaw ba ki kynduh khamtam kine ki briew ba sa lai kane, lai kane. Lai kane, lai kane. Hynrei u ïohi ki paidbah kiba bun. Ki synran ruh u dang takraiñ ki synran ki jong u. Hynrei u ïohi ki paidbah kiba plie. Ha ka jingtlot ka jong ki, ha ka jingbym tip ka jong ki. U ïalam ïa ki da ka jingïeit. U hikai ïa ki da ka jingïeit. U kren ïa ki da ka jingïeit. U pyni ïa ki da ka jingïeit. U kdup ïa ki da ka jingïeit. U welcome ïa ki. Everyone, baroh ki lah ban wan sha u Jisu. Ym tang mynsngi, ym tang mynmiet, baroh ki lah ban wan sha u Jisu. Nikodemos ma kata ka daw u sngewthuh ïa u Jisu, u long welcome, u wan sha u Jisu ha ka por mynmiet ba la kynjat jam. U wan sha u Jisu ha ka por mynmiet. U Jisu welcome ïa ki briew, ïa ki kynthei, ïa ki shynrang ban wan ban ïakren bad u Jisu Khrist. Namar balei? Ka dohnud ka jong u ka dap da ka jingïeit. Ngi pat, kumno ki para nongïalam, ki long welcome ne em ïa ki para bangeit ba kin ïa share bad phi ïa ka jingïeit ka jong phi? Ki long welcome ne em ïa ki para bangeit ba kin phone ïa phi ha ka por mynmiet ba phi don ka jingïeit, ba ki don ka jingïeit? Ki long welcome ne em ïa ki para bangeit ba kin phone ïa phi ha ka por shiteng synñia bad ka jingdon shan ba la ka jingmut jingpyrkhat? Ki long ne em, ki long welcome ïa phi? Nga ju ong ïa ki student ki jong nga, nga hikai hapoh Bible College. Nga ai number phone jong nga. Ong ka por jong phi phone, ka dei tang hapoh 10 baje, 10 baje shane nga phone shuh. Ïa ki nga pynlong na kata ka rukom. Namar balei? Nga sngewthuh ki phone na kata ka kam. Lei don ki para bangeit kiba phone namar ka jingkynduh ha ïing ha sem, ka pang ka shitom, ka jingeh, ka jingjynjar. Lada phone ïa phi, phi kloi ne ban pick up ïa ki ban kren ïa ki? Lada ki khot ïa phi ban wan sa ban ïarap lem ïa ngi, ngi don hapdeng ka jing, ma hapdeng ka jingeh, ngi don hapdeng ka se ka jingjia kaba sngewsih. Phi long ne em ban wan kam jingeh ïa ngi? Phi pynlap ïa ki lashai mynstep, phi pynleh na mynta. Jisu u pyni da ka nuksa jong ka jingïeit. He welcome everyone. U pdiang ïa baroh kiba wan sha u. Ym ju ong ai, kane ka set timing jong nga pynban. Tang kane ba ka boss kane ka nud ïa nga hadien jong nga. Ka schedule Jisu kane ka timetable, ka por jong Jisu ka long kaba khim haduh katta katta, tang lai snem shiteng ha ban pyndep ïa ka ministry ka jong u. Ka khim haduh katta katta ka por jong Jisu, hynrei u welcome ïa baroh mynmiet mynsngi ha kano kano ka por ba ki donkam ïa u. Jisu welcome ïa ki. Namar ka daw ka jingïeit, ka jingïeit. Ngi pat ngi long ne em welcome ïa ki? Ngi kloi ne em kumjuh ban attend ïa ki ha ka por ba ki donkam? Nga tip ki donkam ïa ngi barabor. Ym don ban shu phone ïa ngi barabor, ong ban ïarap lem ïa ngi ha ka por miet por ïew, wei phi ban phone. Donkam ha ki khep ka pang ka shitom ka eh ka jingjia, ym don phone. Ba kumta i por hato ngi lah ne em, to kum para nongïalam. Ïa phi kiban sa shim ïa ka kam nongïalam hadien hato, phi lah ne em ban attend ïa ka call ka jong ki ha ka por miet? Lada phim lah, phi kylli ïa lade, phi don jingïeit ne em ïa ki bangeit? Ba lada phi ong, oh, don ka jingïeit, ka jingïeit kaba kumno ba phi ai ïa ki? Ngam mut Ym ong ba baroh ngi hap ban leit man la ka por man la ka sngi. Nga ong phi kata, nga la don hapoh jong ka balang jong ka ki phone ha ka por 2 baje mynstep. Ki phone 3 baje mynstep. Ki phone 4 baje mynstep. Ki phone 11 baje mynmiet. Hynrei ki phone barabor. Tyngka de ha ka shisien ar snem ne kan jia kumta. Hato ngin ai daw ba ka dei ka por shi miet namar ba ngin ka jia. Lada kumta ngi hap kylli ïa u nongïalam ba kumno. Ïa kumno ïa ki para bangeit ki jong nga. Kaba khatduh. Don shibun kiei kiei na u Jisu hynrei ym lah ban kyrduh. Kaba khatduh kaba san na u Jisu Khrist. Ka jinglong nongïalam ka jong u Jisu kaba san. Ba ka dei ka jinglong jong ka jingsngewrit. Ka jinglong jong ka jingsngewrit. Jisu u hikai ngi, ngim dei ki kynrad. Ngim dei ki kynrad. Tang ba phi dei ki nongïalam, tang ba ngi dei ki nongïalam, ngim dei ki boss, we are not the boss. Ngim dei ki boss. Nga lah ban khot ïa phi boss, mo, hynrei nga mut ban ong ba phi dei boss, ïa nga long hapoh. Haba phi ong ïa nga boss, nga ngeit skhem phi mut ban ong ba nga long hajrong, phi long hapoh. Kam dei kata ka dei ka jingkhot ïa, ka ïa. Phi don bun ki rangbah jong ka balang ne, bym shu ong, "Eh, boss. Boss, khot ïa phi, ka jingïeit." Jingkhot ïeit. Ha ka kam jong ka jingshakri ïa U Blei, Jisu u la pyni da nuksa, kam dei ïa nga ba ngan long u boss. Ha ka jingshakri, nga dei uta uban shakri, ngam dei uban shah shakri. Ngam dei uban shah shakri. Ki briew kim dei ban mane ïa nga. Ki briew kim dei ban mane ïa nga. Wat u Jisu u ong, nga wan ym ba kin shakri ïa nga. Hynrei nga wan ma nga ban shakri ïa ki. Ym ban shakri ïa ki. Te ka ong u Jisu, ka nuksa kaba best tam ïa ngi ko ki para nongïalam. Phi ki ban sa long ki tymmen basan. Phi ki ban sa long ki deacon. Phi ki ban sa long ki pastor ha ka lawei. Kynmaw ïa kane kawei. Ka dohnud jong ka jingsngewrit ka dei ban don ha ngi. Ka dei ban don ha ngi. Ban trei ïa ka kam jong U Blei ha ka jingsngewrit. Ban sngewthuh ïa lade ba ngi long nongïalam, nongïalam, nongïalam. Trai Jisu u pynbeit ïa nga. Sngap kaba khatduh eh. Shuwa ban shim bad. Pilat, hadien ba la mut ban sahnarphna ïa u Jisu, la wanrah ïa u Jisu ha khmat jong ka ïing jong u Pilat ban bishar ïa u Jisu Khrist. Ba la shim ban bishar ïa u Jisu Khrist. Hadien ba la dep ban bishar, u ong, u Pilat u ong, te ngam don ei ka daw ban ai pynrem ïa u Jisu. Ngam don ei ka daw ban sahnarphna ïa u Jisu. Phah ïa u Jisu sha Herod. Herod ruh u ong, ngam don ei. Hadien ba la bishar, la tieng bishar ïa u Jisu, ngam don ei ka. Ym don kawei ka daw ruh ban sahnarphna ïa u Jisu, pynïap ïa u Jisu. Ym don reason kawei ruh. Hynrei hadien ba la wanrah ïa u Jisu ha khmat jong ki paidbah, wanrah ïa u Jisu ha khmat jong ki paidbah, ki paidbah sahnarphna, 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 ngi ong ïa u Jisu Khrist. Pilat u leh kumno? Shim ïa ka dabor. Shim ïa ka dabor ha khmat jong ki paidbah. Sait ïa la ki jong ki kti. Sait ïa la ki jong ki kti. Sa ong Pilat u shim ïa ka dabor ban sait khuid ïa lade. U ong, nga khuid na ka snam jong une uba lui lui. Nga khuid. Ngam don kti, ngam don kti. Ngam don kti, nga pia ka jingpynïap ïa u. Nga khuid, pynkhuid ïa lade, sait khuid ïa lade. Shim ïa ka dabor, sait ïa ki kti. U ong, nga khuid na ka snam jong une uba lui lui. Jisu ruh ha u Ïoannis lynnong ba 13, u shim ïa ka dabor. U shim ïa ka dabor. Hynrei u Jisu u shim ïa ka dabor, u khlem sait khuid ïa lade. U sait ïa ki khuid, ïa ki kjat, ïa ki sngewbha. U shim ïa ka dabor. U shim ïa ka dabor, u dei ba ong, nga khuid. Nga khuid ha khmat jong phi. Hynrei u sait, u pynkhuid ïa ki kjat, ïa ki kjat, ïa ki sngewbha. Ko ki nongïalam, ko ki nongïalam, ki para nongïalam ki jong nga, hynrei ka janmiet mynta, phi ba nga ba ngi shim ïa ka dabor ka jong no. Phi shim ïa ka dabor ka jong no. Phi lah ban shim ïa ka dabor ka jong u Pilat ban ong, nga khuid na ka kti ka jong u Jisu Khrist. Lane nga ngam long ei ei, nga long ba khuid ha khmat jong u, ngam don kaei kaei ka sniew. Phi shim ïa ka dabor ka jong u Jisu ban sait ïa ka kjat jong u. Ka dabor kaba kumno ka kti jong phi, ki para nongïalam? Ka dabor kaba kumno ka kti jong phi? Phi don ïa ka dabor jong u Pilat ne phi don ïa ka dabor jong u Jisu ha ka kti jong phi? Lada ka dabor jong u Pilat ka don ha ka kti ka jong phi, step down noh na ka jinglong nongïalam, phi bit na long nongïalam, don ka dabor jong u Pilat ha ka kti ka jong phi. Ngi ban don ka dabor jong u Jisu ban sait na kiwei, ban shakri na kiwei. Namar ka dei ka kam jong U Trai. Ki briew ki jong U Trai, kiba ïeit ki jong U Trai. Ngi ïatrei lang baroh, ong u Paul sha ki bangeit kiba don ha Ephesus. Ki pastor, ki tymmen basan, ki deacon, kiwei pat ki para kiba kit ïa ka kam jong U Trai. Ngi ïatrei lang ban pynjanai. ïa kine ki riewkhuid ha ka jingshakri ktien Blei. Ngi ïatrei lem ban pynjanai ki riewkhuid ha ka jingshakri ktien Blei. Ko ki para nongïalam, ki balang kumjuh. Phi jied ïa ki nongïalam ki jong phi. Kynmaw, kine ki nongïalam ki jong phi kim dei ban dei ki boss. Kim dei ban dei kita kiba leh trai beit. Hynrei ki dei ki nongïalam ki kloi ban shakri ïa ka kam jong U Trai. Phi ïohi ne ïa ki briew ki jong U Trai? Phi sngewkhia em? Jisu u ïohi sngewkhia. Ka mynsiem ka dap. Ka mynsiem ka dap, ka jingsngewlem ka dap, ka jingmut ka jingsngewsih. Haba u ïohi ki paidbah kiba bun, kiba sakma, kum kita ki langbrot kiba khlem shai, u la sngewlem ha ka dohnud ka jong u. Ka dohnud jong u Jisu sngewlem. That's the heart of a leader, ka dohnud jong u leader. Ngi don em ïa ka dohnud ka jong u nongïalam ka jong u Jisu. Don shibun ki ban kren ka por ban shah namar don shibun. Trai ki, Trai shi Trai ki. Trai ngi ai nguh ïa me sa shisien ha kane ka janmiet mynta Blei. Na me, the greatest leader of all time, nongïalam bakhraw ba me. Ym lah ban shem shuh uwei pat u kum ma me. Na me, na ka jingim ka jong me, na ka nuksa ka jong me, na ka jinghikai ka jong me, baroh ki nongjanai ka jinghikai ka jong u nongïalam. Ba ngi don uwei u nongïalam ngi ngin bud. Ba nga ngan bud, ba ngi kum ki nongïalam ngi ngan bud. Dei tang u Jisu Khrist. Tang u Jisu Khrist. Ïa phi ngi kylli ïa ka sngi, ïa ka janmiet kum ki para nongïalam. Ngi ïohi ïano ba ngi don ban leit sha ka kam jong ka jinglong nongïalam. Ïa phi kiba ngeit ruh ba kin ïa buh ïa ka jong ka jingkylli. Ki nongïalam kiba ki kin jied, ki kin bud, hato ki bud ïa ki namar ka jingstad, hato ki bud ïa ki namar ka spah, hato ki bud ïa ki namar ka jingkhlaiñ bor ka jong ki, ne ki bud ïa ki namar ka dohnud jong ka jingshakri kaba ki don hapoh jong ki nongïalam. Trai ïa ngi kylli ïa kane ka janmiet, kane ka jaka kum ki para nongïalam. Ka dabor kaba kumno kaba don ha ka kti ka jong ngi. Ka dabor jong u Pilat kaba thmu ban pyni ba nga long ba khuid ïa lade. Ne ka dabor ka jong u Jisu ba kloi ba sait lem ïa ki kjat jong kita kiba jingkiat. Ngi lah ïa U Blei, ïa u Blei kiba shlem ngi lah ïa U Blei. Tang ka dabor ka jong ngi ngi lah. Shim ïa ka burom jong u Jisu. Ka kyrteng Trai jong u Jisu ngi duwai. Ïa ki kyrteng jong u. Amen.